Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Blay pi baro kini kilong ki khubor bam dakasngi. Uba Angeles Ancient Lamare uwe na ginong ak komik ni nong le drama ba shutia ha kirin san penruki pait ba ulakla no na gani ka perthai men ha kan ru tarik ulber ha maulai phut muri. Utei urang ba ude unong le drama hadu darshan kendra TV ulong ru unong seng ya kaseng birya ukhasi ne ba jutip kum usbung. Shushu utei Angeles Ancient Lamari ude uting shop khasi film bala paunam uba ag haka film gamon bajuan bala ag lang bat kapuran kong switi pala. Uba Ancient Lamari ulong uwei na kinong ag film khasi ag bun bha haki balong kta ya ka imlang kasa lang bat ka jing penne sa ya ka jinglong khasi kum ka film yaudu ka film ham. Habayo banya kran bat u Dr. Silvanus Lamari uwei naki khun persakur bat u Professor Dr. Desmond Kharmau Klang upen sngo yaki kam ba ulano senyang ha ka imlang ka salang menta nginya pet ya ka jingkran jong kite ki rangba. Pi ni tibi kum ba Ancient Lamari andre ka teng jong i Angelus Ancient Lamari ti ni don bok sibuan ba i he isan hakadong maulai pun mauri namar ba iyo ya kata ka ngalaban ong ka training mo po maulai parish hakapor badang don kani seng samla sabio bar ki judon ya kani bagi kot ka orutri tede hangta ba ki imdei ba tang ba ki ai ka jingela kai e berkoi ki ai ru ka jingela kai drama bukum ta ter ti kata kadai ka ba i he isan ha man kasngi ublai ti im pada kadong masar kadai gawe na ki dong ki ba lakiu ba haki nadu gisnem ru pho nyo pho mar khamta ma kapor bagi le bam khana snong si don kani ka jingla kai theater ti ha tu kapor ki don kini ki jong i ba brep ki don ki wei pat kirang ba ki ba na kadong masar ki ba ju ele comic barbor tingala banong ba shwa ka jingwan jong ka subuk le se kini gadong masar kalapan mi jingla kai komik ki bofer bar khamta mi pa jong i late Archbishop Dominic Jalamoy bubulin itaru ide iwe na kita ti madu jong i iba Ancient Lamari ila ikendu ya kita ki lahe akti ya kejat ba kita ti ila penhe pensan ya kani nakapa seng ya kasbuk rengkat bat kiwe kirang ba kumima LHPD pemdon syu berbam kwa dua rublai bat kiwe kirang ba bat kidang don bagi belang don bat ngi menta kumiba ki W nong rom ba bendo bat kiwe te kani ha ka jing i jonga kadai usnyang ubakrau ba ubale si umdon ha kiwe kijai benriu kata ka bangi khot ka wit and humor ma tin pareng ka birya rai ka ba i professor biban swer bam kwa dua rublai iterwa man ai hangi te kani kadai kawai ka benta ka ba ka jai benriu kayo ban omtang ban rkhi handai ban perkhat ru te kasbuk kale kata kawai ka kamram ka bakrau ba ban ngatrai kum ka jai benriu ngidai ban perto ban ngidai ban kanmau yo ni usnyang bakrau ba namar uniru dei wo usnyang uba ka jai benriu khasi kala benterwa pat chaka perthai hi baro kawai tinglai i menta da ka jing ak jong i madu jong i ki film kum kamon majuat nang ta uhep nang ta onata khamtam ka yudu le ka de ka bala pau ba perthai kini ki film ki ba lengba jong ki we ki jai benriu om tang hari India ba shabar jong hari India ru kila itu ingi ti klempep uniru de we usnyang bang idon kam ban lum bat ban bo bat ban ha thup sa kan mau ha ka jingele ban yo ya ka jingi thu ya tin khasi ha kernet bopra jong ka riti sanchar jongi ki college kelas dang ya kani ka media mo wat kane university ru kelas dang ya kani ka media ngatrai ngidon kam ban lum ya kini ha ka thup ha ka college namar ka imadu ila akbun ki film hapo durdashan dang meneru dang don iwe i rangba ibe thu ingala don ko ka film ru ka bai ak ka bade film nyam ka bade pang ka jinget
ti lesi don kam ban lum kini berkhoi hakawai ka benta om ayeng andre hakanu library jong kanu college ni ke university knang ba kitu kiba le kiba puli yakni kum ka subject kan bari ka media kila kan ban pet kai ka jingklan joki ka tu kopor ka ba ka teknologi kampat daki bah pat kai pat ka jingklan joki ban pen klan cucu ka tu hakanika benta ka benta kani kadi ka ba ngila ban le Malaysia nak kaliang ka yeng pat ngin hab yani perkat benta ban lum ya ka jing tho ka jing im jong madu ki ba ngila le klet ngim shimla poi perkat ban don komune hoi nak kapor ngila don ke jing kendo ngijing pengkop burom peni pen don burom i henrei ka ba don kam kalong bangin don ka kenja history halor jong i kum uwei na kita ki bala penbiria ya ka jai benriu kiliang ki bofer tak dik pinapet ngarang persang kumu persa wei na ki persa jong i ba ancient monga persang banwa na po internet ya ka bai dei ba di madu ngamlap e ru ang masulap tang ka kerteng reim don i ki jing thoch pang jong i tengah try kini ki ngi don kaman bu how thup ban sa kan mau leng ba ki jing tho le si kadai ru ka jing duna na kaliang jong i ki persa bangi klem le ai le singim poi perkhat hi ban le kita ru andre ka ni ka por ngi i ba social media don bun ki ba ngi la ban le andre ngi don kampat menta ban pan jing bit na ki dekot jong Facebook ki berang em la ngila ne man penmi man ki don menta kum wei nei ba pau ha de marang ba mo le si marang ba la la man pen impat ya gitu ki ba Facebook ki la le knang bakan don biang kani ka birerai bangin yo irki mde ban irki ban yo perkhat ru kum ka jaj ben riu nang kani kadi badan kam ha ka jing em jong i ka ba ngi mentang ila jibun kam ki ba teng i poi ka jing ban ya perkhat ru ti ngatrai kadi badan kam ban ya penne pensai kini to boleh sibon mo kejing itu itau jonga bat i ba ension kalong arbenta mo kawai kalong ba ye perlok ba badipa iba LHPD te sibenta pada kalong ba nga pada ngayo i kurum jonga i kime ki kon jonga i deja lamare te kalong arbenta kata kejing itu itau kejing ye te kejing kan mau jonga hi long ba ijuan kai si jungi mar bi ye perlok ba ipa mar ba ki ye senglang ya tu ka seng biria jung khasi ka ba ki khot kerteng kasbuk te kidon ki we girang baru ki be don betalang tu bat kini krui ki juyewan si ye bania pen sungtunat penia shengan bania kumta kan te baru haki show kiba kasbuk kaju penlong hateng ngiju kendo hang turu kamtam lele hadin ndala wai ka jingele kai sbuk ngiju kendo support backstage situ sedin juga stage pun ngiju keren don ruki kap ba kasbuk kaju yalam khana kaju pun bet kajing ya lej bam khana bat ki khot bat ki families lani ki yang kisam jukit khot bar hang taru godon ka jinga stunat ka ba shikade ya te halor ka contribution jong ba ancient le te kibon ki bala banong te kabaningong ngakama kalong ba ilong umen wen ki main actors ha tu ka kamon bajwat ka tu ka film ka ba let's say ka ba ngila banong ba kade ka jing persang ka ba ratba hadian jong kejeng persang jong kinong penmi ya ka film manik raitong pi kamon bajuat kala hamlong professional kamon bajuat kala hamdon kata ka structure kala hamdon kata ka story kala hamdon kata ka khana kala hamdon kata ka narrative but hangtu pida yisha ya kata ka jing start up jong iba ension pi Shushu sepang tu ke film lesing ngira banong ba ke manik ke film manik raitong kadang dei ke film tenrei ha ke mon bajuat pada ngila banong ba kala dei ke cinema nomor ke film ke cinema kadang je pher pi ha ke film pikran bi tik tang sepang ketuka pikran bi tik tang sepang ketuka khana bat ke jingye dei bat ketu khana hakano gudur people mi yak tu khana
kumnu fi project yang tu khana kum ka art form ndai haka cinema pada phishim ya ka structure phishim ya ka jing penbit penbiang phishim ya ka tu story ka tu khana but hangta pi gini ki muslim lagi bonjai pi hangta ka kelalong cinema te cinema ka dei ke bakham janai banya ka film te kata ke ngidi ban su shai but iba ancient haka jing ang jing ni haka mon bojuat but kiwe film ru ki belawan hadien ipedi sha ba ila contribute mdai tang ya ka development jong ka film ndai ya ka development jong ka cinema pi te kumu komik lele te mo long ngimla suban thau ya ka jing no sniang jong i nomor ba ngajukan mau haka jing le kai hapo sbuk ru idimi ba shet kham shim lane iba ishim ya ko role jong ki characters lane ki tenchop ki ba pun samarki yu pai ba hadu ba teng uswap nor tang bo tu tung shop un kren unai ke jengkran khnang ba ki niok ban rakhe te kalong ke ba itna ba lengba ka je tre ju kini girang ba brokhoi mo jung ba wan jung ba prangs ni kharluki mu ba biban swear wa misuk nongrum kumno ki wan hakaju koi ka lumpung but ki thau ki chna but kum mangasu thu ki contribute ki ideas brokhoi ki ai ki no snyang ya ni ka yikini ki jumut jungki but sakawai ke ba ngidon kaman kemau kalong ba kasbuk kadai ke long ka way na ki seng ki baning kong ban sultho ya kata ka mission of philanthropy ban ai jing rap yiki way pan he lengba ki jingmi na kini ki jingla ka kasbuk lala ban kershan yiki school lala ban kershan yiki orphanages lala ban kershan yiki ta ki breu la ne kita ki kunhun ki badon kam ki jingira bo fer te kande ke ba kasbuk ke jing no snyang jong kasbuk hak imlang salang kalong immeasurable mla shoban nyo ya gani ka jing no snyang ho te kata ke jing yi jonga season kren kan ndai hi ubashna ya gamon bajuat bat kini kita kila dap identify lupa nomor ba kila sutu lupa ba udai tang ba ancient wala ban shimi tu role hi nomor ba kila sutu lupa ba ule orang ba ude aktor ba janai nei but kadai kata kaba penlong ya ki nox thau film ki nox na film bikin rush nei bikin don kiwai pada kiwai ki options nei banchu simbai tang yi tamut ilalong kum tau hero uba barok kia be kan banyo ban ang ha film juki te kane ke tribute ke bakhrawa kan kani ke tribute bakhrawa ke ba mo ke bala ban ai yu no actor kan ku ba ancient kawai ni kijing babe jonga lana kiwai ni kijing sosi jonga kolong ba hadian ba kasbuk kala khamran ya kata ka jing tre jongki nomor ba ka jing no kamel lane ha jing klap no ki dkhot nei kani ka sense of performance nei kala duna ba kata ka sense of theater hapo shilong kala duna nomor ngakam ha por ba kasbuk rang klain nei ki show ki bukut khnai fo bujeru ngidang ya kijat nuru state central library shdu shiyeng ya kijat ngin poyeng khatbai khalar bujeru salia nomor bole kadon gajing shngan kadon gajing sngok shngan but ngia kijat ru dagajing yerki dagajing stunat tenre hadin kata ngapet bakal adon kajing hiran ha acting lana ha performance but ya kani ke bangi don kaman kursiu biang let's say lengba ka jing persang jongki bayeng basam kumbai kran Dr. Silvanus lamare mene let's say kandon ka jing persang na kayeng kasam banlum banlang ya ka jing tre jongi let's say gidon ki jing tho ki ba sa kut hangni hang tai hayeng let's say daga jing lum yikitu daga jing persang ban animate yang yikitu ke kanwan kata ka revival hakane ka art of performance
Te bad lada kalong bad lada kata kawanja kata mut kata kandai ke tribute ke crowd tam ke bangi laban ai yunu orang ba ngatrai ki samla menta ki don kam ban tebit yelade hakanika art of performance namar ngi duna ba hapo nehu ngila persang hakajing sia what hapo ke academic council ro naga department menjongi naga Department of Cultural and Creative Studies ngila introduce ye kawai ka certificate course in drama, certificate course in theatre. Kejingi akalong bang ngimyo no hikai ban hikai ye kani ka course. Te habang ngimyo no hikai ban hikai ye kani ka course ngimla ban float ye kani ka course. Ngimla ban terwai kani ka course hakaba ki khna kila ban wan ban enroll ye lade ban train haka theatre kumba shi semester kata mo ndrubanai namaga ka certificate course. Te kum kani ka course le kala don haka jing peniha juga department jungi tambah kesulong bang ngimla ban terwai kani ka course namar ngim don no hikai pi te ki khna giri ban suthu ya kata ba ka scope lene ka lat kalanti opportunity ka bon ba haka ne ka liang but iba ension ila juwan ban shim class ru haka haki theatre workshop ka ba mangi organize naga department bat ke jing lang jong ka National School of Drama ya kata ngakan mau ki dor gidaru kidang don hi atrai po department